kum shibanta jong ka jing rakhe ya ka jing da phanyau pusan snem jong ka jing yo lai lui kari India ka office jong usap divisional and health officer in charge BPMU Ranikor manta kasi R4R tarik uyayong araja R4R kalapan long ya ka health mila bashisngi ha United Khasi Angaro Upper Primary School Ranikor ha ka baka kongsi kharkangor Deputy Commissioner Southwest Khasil District kalalong ka kongsan kajing tmu jong ka ne ka health mila kalong ban ai jing shakri ka babyang bat ka papaka klem da don kam jing siu dor AA ya ki pai ba nong shong shnong kat kum ki scheme sarkar ki bede bat ka koi ka khia bat kum jo ru ban perung kerteng ya ki nong ishim banta hakane ka help mila labo ru ya ki stall na ka banta ban pensau tho pai ba halor ki babun ki scheme sarkar ki bede bat ka thong jong ka koi ka khia haka jo kapor lapan kre ru ya ki health ID ha po ka ABDM ya ki nong ishim banta bat la sam ya ka Ayushman Bharat e-card haka jo ka sngi haga bakaran kum ka kongsan ka kongsi khar kongor Deputy Commissioner jong Southwest Khasil District kalapan paw ya jing dokumen banyo i bagi babun ki pai ba kile to shakane ka mila kala ongru ba ka ne ka mila ka longum karensan ha ka ba ki brew kinyo shibun ki jing te pat jing shekri ki ban ajing mentoy ya ki ha ka liang ka koi ka khia na ka banta ban ya da ya le de bat ka yeng ka sem na ki jing pang ki bela banpur bat ki bompur kiwe pat ki nongkren ha ka ni gasngi ki long uba AL bare Block Development Officer Ranikor CNRD Block Dr. WL Nari, District Immunization Officer and District Surveillance Officer MCH, Southwest Khasil District, Badru Dr. H. Sangma, Medical and Health Officer, Jongka Ranikor. Kani ka health mela ka day ru ban pintip bhai pi khamtip shushu ye ki jingpang ki prepare ban ailat ru ye pi bapinya register ha ki board ki schemes jong ka le department but bapinya kli bnya ka don kanu no ka jing ka jing artatien jong ki health schemes ki bangi ai but ki schemes ru ki don ki nong train jong ki departments prepare yo i kum ki MHIS yo i kum ki mental health ki adhar ki don but kum ta ki departments ki prepare ye shim ka ne ka kabu bat ban kli bat ban yo jing tip kum nu ba phila ban ya mentoy na ki ni ki departments te kumpala ong i ki nong kren ki besakwan Dr. Hali ukren katin le jong ban kapir sutu ba ya ki brew lese ki bam sutu kasi Dr. Nari ila batai ba ya ka ki schemes jong ka MCH ila batai ru ya ka ni ka maternal health care ka ba long ka ba nisku khya ba namar ba bon na ki lokme joni kim shim khya yakane kim register ki ap hadu ndawan ki asha ki nongtre jom ki sarkar ki anganwadi ki kumta ki nongtre health ki members group ye hadu ban register henry ka rukom ka badai ke dai da phila aktif bapi armet phide ban hapo ka lai banai phide ban let hi shapo CHC phide ban let hi shapo PHC hin hable le kli na ki health worker banle kum no yo phimtip kum no banle kadai tang ban register but da phida ban register bade nak tu na po healthy kila active ya kerteng jo phi kila active ya ka kanu ka jingya jo ka jingdan ikon ha po met jo phi but kin ai ya ka jing sumar ka bade kum ki dawai kum bala ong Dr. Nari mene ki dawai ki folic acid kum ta terter ke sobha banyalai da philatip ki armet sobha banyalai ban register nomor kane kalong ka ba dan kam ha te ni sobha ki tu ki bampat dan adhar let ki stalls ki dan kam ki epic ki dan kam ki ni dan hadu jamit te let sayeng let chim ki bedan kam nang bakini ki kot kini ki kat ki bangi ai ki de ki ban bapin yo mentoy jalade te takat tang shu kwa ban ong na tharai ba la abyang ni ka to ngin dum ai la ti bapin let kini ni ki stall pin let le ki bapin don kam ni na kaya pasokar na kaya health department ni le kat bala di ka jing ya trilang jung pi ka jing IT ka diang ka mon jung pi bapin ya trilang ni khang ba ka district jung ni kan kio haman ki yang Nasi itu ikut ke nuksa. Ke distrik ini Southwest Khasil kadai ke bawah lapia lang. Hakaju pun biar distrik pada Southwest Garo Hills.
Southwest Garut, Southwest Kasus, baka ijan sense iya kaju po. Kempetan nanta ka Southwest Garut Hills, diberi balik hospital ko hado kendai 4%, kendai 10% diberi hospital. Ini distrik kaju po, ini distrik Beranglung. Regi beri di hospital distrik pat di sini kabu di hospital. Bentai tu jinyak di kilong kami, jinyak di kulung ru kaduna ba ka distrik. Dengan pensai nama kinum tip dan hakaneka senang dopi. Jadi bentuk ba hakini distrik kalau kumta. Ndai tang ini kui kum East Jayante Hills distrik ru kabrang khalang badang yo alang badang distrik ini ibon kibri kiba dikha ki hospital. Ibon kibri kibali check up. Tekoi ka sarkar kala leru ya ka skim PMN BY nipai ke distrik ini kadang guna ba keba ai ke insurance ke sarkari ki kilong kami kadang khadang pun ikun benipun. Kaisan haja. Ring de iba hanya haka makura jengi haka distrik jengi nidang kamduna. Koi ka tanya ke distrik jengi ka dina ka blok ranitor. Ngala kan sutu ba kadai ka network problem ngala su da ka kadang ke jiko aka tintre hiniente. Yele apa nyawan ben semi kini ka buba ka sarkar IT namar ba ka IT bisa namar ba finally check up ka pulut bisa bay kali ka pulut bay war bay dala ka sarkar ka IT unisan kaja. Semi kini ka bu Kaba kalau kajengte yarap yaki hak pelatungga hak kabam jadi nama kenyo kami bakoi bakia. Yo manura ka awareness sa hiki nong song dengan ka blok ranikor kunjuru iladol ki jag kita stol hane ka mela nang bakin yo free check up kajing warra kini nang bakin hinpai di bakidon em ka koi ka ka bang yang kunjuru idon kini ki way department ke semetalang kidon ni ki achievements ki bangidon blok kum kan ni kajingete peneka ICDS bagi NRLM kabangila yo ban ni sa kumba aspa sam kundai got kini ki i brave benar ko SSG nang ban ra ko kerja kanika blok kejongi kumjuru ngapa banjur ba bona kini kinang song kini kinang kimslur makin was mat ban sem kini ki schemes ne kijing ai tika nomor ini kilong kijing ya da haka jing ya ho jing pangkam ne ho covid ne haka ko kya jo ki na nakata tu iki bakin was mat tumjuru iki haka lengba ka jing kai ketika health awareness at school ngapanjur ba bangi petip jadi kenang ba kan yo ekot kya begitu kentin hindia tulis gon